Toh ka basrang nyemlak berklam depan pau ya ka jeng sunguk ke bakra yo blai. Bo pun yo pat hangi ya ne kalat ha ka bangi yo ban mane ban syakri ban pendon brom ya ka teng ka jong blai bat kham tam ban rakhe ya ne Christmas ka basuk ka bakamen. Ban pen kan mau ya ka si ka bakrau ka si ka jeng brio ka jong utrai ban nong pen ba jungi blong Jesus Christ ne ka patai. Kumta ne ka pon nak benta ka jing seng semla ki jipis not semi. Hoi kesnat semi brokaway langba kani ka Good News TV siawan pedang sobha epi iwe bi baro kibadan mentah ni kapor nadu ki record jong kasinat standing choir kabalong ke benta jong ka jing jong kasinat hi hakaban ruai baniro ban pendan brom yo blai kerpang ye mertor jingi irben jibel kadeu ubudan ka benta ban sami kubor ka tin jong blai kablong ka kubor Christmas kabon sa ayap deng jengi baru nak mta jong pi iwe pe we kum ki propangaj be lani kitu baro ki bayo ban sngap ban score langba jong kani ka channel ya ka ba ngila penbet ha ka ba pin siyo ban sngap ya ka jinsya ka tin ka jong blai ka badai ka kubor Christmas ka bangin siyo kum ta to u blend ka khu bat ngaskan ai kublai Christmas ka basuk ka komen nak mta jong pi we bro haga keteng batiang tam kajong turai baru nong pen ujangi bulong Jesus Christ. Te hana kapor haswa mensiyo ban pensngau nagaktian kajong blai bar kajing duai ngines no lang banirwai kajing ruai kabalai pusau kabang sngau ha pertai utrai lawan ka pertai kan yango tengin sebab nirwai brought light hot ka jinwai ka balai pusau Sngau papertei o try lawan ka pertei kan yangu kita not barokin ya kre ban buram sem ya o ban buram sem ya o ban buram sem ya o Sngau papertei Jesus en syar Kibriu kinyai riwai Dadaki mau kilum kitor Kin sawapat sngaupa Kin sawapat sngaupa Kin sawapat sngaupa Usen syada kajing ai kihi open land kapuram jong uban pen pau bakajing idbane bakajing idbane bakabatka jing idbane Tuan yang kapor swaban siyok ban pendam jiduai ngan pen kan mau katu kan de ji syanak tin ke jong blai ki banglaban syam nagi kitab no tulpa isya kalanong ka bakhandai bat ngan puli katu kini gidi khot na de khot ka ban riu ko angkum ne namarangi lakha yau khun la yau khun hangi te ka jing sin syar ka long halo ka terpeng jong u badan khot ya ka teng jong u bapla unong sela u blai ba crowbor u kpa bom jukut us ka jing sok ka jing roi ka jing sin syar jong u bat ka jing sok kanom korsyo halor ka khet u David bat halor ka hima jong u
yak ban penyeng yaka bat yak ban kersan yaka da ka jing bishar bat ka hok na du menta bat halakarta ka jing sirhem utrai ki pat kan pendep yakane ublen ker khu yakane ka jing pule na ka tien ka bakho ka jong o ton pendam ha ka jing duai ko kpa jongi ubahap neng utrai ki sem ka jongi yai ngo ime ublain man malong ublai jongi ublai ubla ri ubla sumar ubla da ubla kere ka jing jongi bat kham tam habangi ya snam ajar arpho ublai ublong snam yakaba kum ka ri ka berthai bra ka wei kamat yak jing kamat ka jing tenjo kamat yak jing jinjar na ka jing don jong ka khlam covid-19 ring ai ngo ime ublai bami long ublai jongi medame kere ka jing jongi hage bangi long menta kum ni ka bangi long bat kham kar pang ublai ai ngo ime ublai nama ka jing eat nama ka ji sne ka jang ma ka ban eat yangi ki khon ban reu na ka bathai kat hadu mebel de ban pha jong khon bal khamar wei jamau Jesus Christ ban wan long breu hane ka bathai ban khai u hasem kulai ban panthia ru ha ka sing oi namar ka ta ka pa ba bisne ngi wai khmat jome ba men rap men ger khoi ngi aublai kom ki khon ka jang ma ha ka ne ka jing rakhe ka jongi ha ka ni ka jing pudyang buram ka jungi ya ka ni ka Christmas ka blang ka sngi jong ka jong breu ka jong khon mo Jesus Christ ba kum no ki no ka sem ni wei pe ublai ki long ka no ki bal prin kre ki long ka no ki man ai jaka yo khun long Jesu ha ka ban nam kha shu yo ha ka sem kulai la ne ban pan thia yo ka sing oi re kum no ban kha yo khun long Jesu ha ka no ka man sem ka jungi ba ki no ka man sem ni wei pe bra ublai ilong kita ke jakatia hagaba in pentia yau khunlong Jesu haga jem ko jingi kar khum tai ngi au blai o ni long ki breu ki bat lat ki bleu ki bat duna ni mat ni sidwon ke jing ke jing le ke jing mau blai bat bon sen ngi salam ba kha jong ke jim hagi ki jing jong ne ke bersai andre ni duai khmat ji mau blai men bars khem ne ke jim ko jing au blai banginam bakla na ke ke ta ka ba men ba kwa ye ke jim ko jongi bangin bot ye ke ji kai jang me bat bro bangin ka ke ji kau pan so bhai me kar khum tai ngi au blai kar kho ya ki wei pe wei ki rungek ki badan hak po jong ka sinat hoi ka assembly bar ka berthai bro ka wei blai ki ban yang buram ya ka ni ka sngi jong breu ka jong khon mo Jesus Christ bangila ban pdiang om tang ban pan pawi ki ba sabar jong ka jem ko jongi hendroi ngi da pdiang sisa da ka nut ka man sim ka ba sisa nang ba ka cha ka jing rakhe ka jing pundan buram ko jongi ka jing pdiang yeme yak le ne ka Christmas oblai ka longru kata kabalapan pediang hundak mat ka khet ka buram ka jis ne ka jang me nama ka tak paus ne hoin di waim ka khuru ene ka por ha ka bangin si yo man sngapan sa skor ya ka jiruai ka bangin si yo la magi khun samla jong ka balang jong ki snat ka bangin lapan kre ojro ya khubor ting ki jong blai la bau sakri jong me ban sa ai ka khubor Christmas pleng jongi ai baki eki bra oblai kin long da ka jilam ka jong man sim ba kho jong me nama ka ta pan kan tang ne ka por bat kin mai ba sa jong ka jing sekri ka jongi na bangi IT ki bata baro hakik sang ti blai ki ban bol ka jong me to sneu ka jinwai ka jongi na ba ka teng wo jisu ni pan menta bla ka taru amen to ne ka por kong bangal ong bangi sowa sibun bangi don ap deng jongi ya I reben GPL kadeu bodai mortor jongka kitpisnat semi ke jongi ngitip kum ukli du jongka snat don sibun ki kam ke bau udai ban kitkli bat bau udai ban pendep rei ne ka por ngi siawan ai khublei bat ban yang sobhai I da ka ba comment na ka ban ta ka ni ka jing blackboard ka jong I ban snap ban sa score ye ka ka ba mangi kum ki khun samla jongka snat semi ngila penbeji ha ka bagin ai ya khubor Christmas na ka banta kani ka sngi baru nam ta ka snem arajar arfo te ngai ku bau blai ula je punun kam yu ki por baro kum daro un punun kam yu langba kani ka por ka klimat ka ban sai ya ka khubor ka ting ka jong blai te swai ka ta ha swai bai pasor ji in ai ya khubor Christmas na sebab ka part ya ka koyar jong ka jingsa samla sinat bakin sobha ban ruai ha kani ka por
mau buram yundong pendem bulawan cha birthday ya jing long do uwan ban chim uye no ya ka ketle de namar ublei u it yangi u ai lu kon ba marwe hani kibre u la ai ti nong pop ban pen ma habangi rocky jing wano try ilek men let's go pa birthday lak ma changi kapai kolok da husyar pa yo jing go pa klem da perkan ngi pen long kam thala na lenti be ching mo ngi pran ngi boy sha jing bakla da berkat pa jing ya lenti kum ki khun jong uble habara ke jing wanu try ben inuk sa shaki we kador ayu ka engitmu ya lap shaka berthei bangi rake jing wanu try ya tu ka dau bale wat penlong mangkarong gumbala tho hak tien nu blei jing jaga la urlong habab yang burong jing wan nu try wat de ki rong phong thana namar hangi yu kres la ai yu nong ben em la kha da berkat pa jing ya lenti kum ki khun jong uble habara ke jing wanu try ben inuk sa shaki we kadora yu ka engitmu ya lap shaka berthei bangira ke jing wanu try ya thoka dau bale da berkat pa jing ya lenti kum ki khun jong uble habara ke jing wanu try ben inuk sa shaki we kadora yu ka engitmu ya lap shaka berthei bangira ke jing wanu try ya thoka dau bale kadora yu ka engitmu ya lap shaka berthei bangira ke jing wanu try ya thoka dau bale bangira ke jing wanu try ya thoka dau bale Kapor Christmas kade kapor kaba penken mau yingi ya ka jingjia kaba phla ha kade kaporthai amla ban ngotho ban bata ya ka da kanu kuno ka jing start jongi ki breu slide no da ka jing start kaba kanja mensriam kumta ha kaba kum kane kapor ngashim ya kade ka kabo ya kaban ai kublai Christmas bat snem thmai ka basuk ka bakamen ya phi ki para bugej ke basngap ya kana ka khobor ha kana ka por ka khobor ka banga kwa bangir ya pusan ha ka bakum ka de ka por ka dei shaphang ka miet bakhoi miet bajar jar ya ka jingwai ha ka tien pareng
Kabaong Holy Night, Silent Night. Lapan kelaya ka siya kaktin kasi daw O.H. Riz badu Dr. H. Lengdo. Kapor Christmas, kerang kapor kabakodor hadu kata-kata. Ya kita kibanang banyukor. Ya kata kamit bakoy, kamit bajar-jar. Hakapor Christmas, kiriungait, kia siem markmat, kiyo i markmat, yau kulong Jisu, baki syutarai, ne yo sngau sepang jongo. Ka Bible ka yato yangi, baka long ka jing pelaya ka Mary, hakapor bakayo Jisu. Kalau i markmat yau kon belai uba pela. Ubelai lawan jengo markmat ya ka Mary. Da uta ukon yau bau belai. Ula ai haka ya ka bakan yo i ya ka dur ka jong ubelai ubau kapa jongi. Kalau ka jing pala hakata ka mit ka khoj ka jar yo Joseph. Ubah bala tiap ba ka Mary ya ka baula ya te ktien. Ka lapun khon baru ship tieng ban siem ya ka ban long ka tengah jong u. Da kata ka mit ka jar ka mit ka khoj. Ya ka do nut jong u ka tap da ka jing lengo ka jing shep ting. Kala long no hakata ka mit bakhoj mit bajar ka jing shai ka bawan ra ya ka jing kmen ha ka jing em ka jong u Joseph. Kriu start pe yau klor hakata ka mit bakhayo Jisu ka mit ka bakhoj ka bik ka bajar. Kalau iyo klor hasahit meneng, ubaya tho balakha yo kun siem hakade kaporthai. Bar kilait ya ka banwat yu, bagi siem yau Herod ban tho. Kalau iyo klor hasahit meneng, hakamit ka bakhot ka bajar. Pad hangno lakha yau kun siem Herod. Usyep tieng badu kyu banyo sngau hakata kamit bagai kubor balakha khon siem kiru start kele wad yo Jisu kele poy hakajaka ka balakha yu ki mane dem yu ki ya ro yo blei badon bor baro hakapor men mit wangel ula keren hau Joseph bau de ban mi no na Bethlehem. Haka jing pos niu ke jong u yo i. Haka taka miet. Ya ka jing sherkei. Ya ka jing im ke jong kunlong Jisu. Bat haka taka miet ke bakhot ke bajar. Wagel ong lek sya Egypt. Ban pelait yau kunlong Jisu. Nagakti usiem Herod. Hakata kamit ka bakhot ka bajarja ka balakha yo try jong yo Jesus Christ. Upai ba jong ka perthei hakata ka bit. Hakanong ba Bethlehem. Kibriu kia bunkam hagi dukan hagi hotel ki dap da kibriu. Kia di kia thiet. Ya keren sepang kasan himasima. Bat ki klet. Ya kata ka jing kamit ka bakhoj ka bajar. Kamit ka bapla. Ha ka bau belel wan jingok kerpang. Yau khon benriu sekade ka perthai. Ha ka por ha kata kamit ka bakhoj ka bajar.
ki brio ha Bethlehem ki bam sngop ha ki le yiki kam ki bathala lang ba jo ka ni ka bit ka do nu jong ki ka dap da ki bampan sngop ha yaw blai kumta ka do nu jong ki ka thali bat ka long ka ba suda bakila ban sngop tho ya ka jingwan jingo ka ba phla ka jo blai ha ta ka bit yaw khon ban riu ha ka sla prathai Jisu ha ka ta ka bit ka ba khoj ka ba tlem ulawan ban jingo ya ka prathai ka ba kum ka ta ha Bethlehem ba tha ka ni ka jingwan jingo ka ba karpang ka jong blai daw Jisu Christ ka prathai don artli ki e ka balong ka jinghi kai ba kan jam sem jagi ha ka ba kum ka ni ka por ka ba ngi gi shong gi sa ka spa sem ka bar puai pedeng jong ka ni ka prathai ka ba tap yang i da ka jingdom tleu teu kat sebangi phai ka ni ka khlam ko bit ka ai yang i kata ka jing safety ka ban kong ka kubor ka bang yo lang ba jo ka ka mit ka ba khot ka ba jar jar ka long ka jing ten jo ka ba krao ka jing ten jo ka ba krao yaw Herod habolo yaw sngo lang ba jo ki ni ki riu start ka ba wat hang no la kha yaw sim jo ki sim adu try jo ki try u khan jo Namanya ka do nur ke jong ula pendap ya ka. Da ka ke bamte ya ka jingim ka bapura ka jong u. U septeng bo ong ye ke riu start. Kilej anda pela ba bele syam yau new khulong. Ya thu ya nga mangaru ngan lej ban mani yau new khulong khon siem. Ha ka ta kamiet ke riu start. Wang ye jong blai wi tho ye ki wang lek da ka we kalenti wat ye shem yaw Herod ubadon ka jing septing bagani ka jing septing ka jong u ka pelong yu bang long ubriu ubado jing kermen hakani ka jing tenjo ka ba krao ya ka jing yem ka jong u Ngiyo iya ke jeng tenjo ya ke senran ke jong Jisu bo try jogi. Wang ha ka tu ka mit ha ba ke bam ha ka tu ka kamera ka ba deng. Don na pedeng jong pi ke ban dino ya ga. Judas Iskariot ula sya ya ka jeng tenjo ka ba krao ha ka ta ka mit ke ba khoj ke ba jar Ban i ke senran ke jong Jisu ong ye ki ha ka ta ko pohak tenju ka ba khra ka ta ka biet ka ba khoj ka ba jar jawang phien thut ha ka ni ka biet nanga ka ba mut phin in ho yanga ha ka ni ka biet Petros da ka ta ka jing snow scam ke jong ko mo brio wang ha ka ta ka jing snow scam jong ka do not ke jong ko ba por khat ka mo brio ban tenju yu wang nak ba scam how Jisu ngan namlen lano yambe ko try ha kata ka jing ten jong yo i ka tin ka jong blai ka ya thu inge ko ang ka donut ka ba suda ka bom sngau thu ya ka jing ko do ka jing ten ju ka jong ka jing wan long bro ka jong blai lang ba Jisu ha ba le kendu ya ka purthai lai sin ulen yau try ki para bangit biit how try Jisu kani ka mit ka ba khot ka ba jar kade ka mit jong ka jingten jo ka ba krau yau Judas ula de ban ai karai ya ka do nu jong u an ai how try Jisu ne ai sa ka perthai
ka Christmas ka day kata ka por ka pagi mat ka bakum kata ro Judas habo perkhat ka bor beriu ka jongko usngau day ban jit ya kata ka lenti ka bawa ka bahaya nga ban jai de ka lenti bat ka bakut dong ka jing im ka jongko ka long ka basngau si udu ya ka jingker ko jong ka Christmas ha kata ka miet ka bakut ka miet ka ban jar ka miet jong ka jing tenjo ya ka jing im ka jong ka tien ka jong ble ka tho ingi bau jisu ha kata ka bit ka we ka miet ha bau le kendo ka senran ka jong ha ba ka ya thai baro shibit ka la tong do khang kan mau yo i ka dur bala thai bala do jing kerben ha kata ka miet jar jisu ong yaki bread yaki jar jong pi Kiong ko kenrat na baka de kaktin ke jong me gin le ya kata baka kaktin ke jong ble ke tho nya ka bakum kata ke jing tenjo ha bagi ya kendo mar khmat yo jisu ke dong ke jing tenjo ke bakrau ki bagi pediang ya kene ki pli wang ya ke donut ke jong ki bo jisu song yi bagi mat ya ke jing job ke jing im ke jong ki para bengej be iet ke miet ki bajajar ke miet ke bakhoj kadnu ke kta ya ke donut ke jong Petrus udah dem kho siu ke tu ke miet badu ong toki no nanga na banga ubriu bapap trai kata ke de ke Christmas happening ke jing tunjuk jong ke jing im ki para bengej be iet kadang Christmas, kadang snem arjar arpo, kadang jing tunjuk ke bakrau ya pi bat janga. Haka miet ke bakhoi ke bajar. Habang isya tunjuk kadang ke pertai. Ke ke bangi day ban le. Ke baar ke por Christmas, kadang ke por ke bangi day ban ken mau. Kabaar kalong ka por Christmas haka meet ka bakhoj ka bajar kalong ka jingya salok bathiang tam jong ka jingiem ujisu wan jingo ya ki brio haka sngi Christmas kalong ka jingya salok ka bathiang tam haka jingiem jong kita ke balamat ya kata ke jing thiang jong ka Bible ke jatho ingi ko ong kum ne u Simeon habau sim kun thop yau khulung Jesu ha ka temple habau kedup yau yo yau Jesu bod ong kum ne ong ka tien ke jong plai ki khmat jonga ke le i ka jing pen iem utrai yo yau Simeon haka sngi Christmas ka meet ka bakhoj ka bajajar mar khamat baru Jesu yeshem yu yo ya kata ka jinghun ka baka perthe kamla ban ayu yo ya ka haka ta ka meet boy kendo mar khamat baru Jesu kalong ka por ka basngu thiang haka jingiem ke jong usim kawai pat ka bangila bani ketien ke jong blai ka ana ka ba prabu sau snem ha ka mit ka ba kenduk yo i mar khmat yo Jesu ke syambat ka de ka nong ya thu la pa ka sngo hon na ba ka la yo i mar khmat ka le syam mar khmat badu Jesu ha ka mit ka ba jar bat ka yo pediang ya kata ka jingsuk ka jinghun ka ba ka perthe kamla ban ai ka ba palat ya ka jing sempang jong ka ne ka riu temen su yo i ya ka ten ka jong blai usakayos uyo ya ka jing kendu ka ba krau tam ka jing im jugo ka ba mujumat usakayos
Hakamit ke bau kendu yo Jisu. Bi syang ba ma yeng jong u. Kendu mar khmat baru Jisu. Habola pli ke donut ke jong u bau Jisu syang khet ke donut ke jong u. U plalut hau Jisu. Ya ki ke baro ke bau syam ulamat ke jing im ke jong u. Bakalong ke jing syam ke batiang ke jing slok ke batiang ke jing ke jong sa ke yos. Bakalong ke jing pen im mau bat ke jing ke jong u ha ka tu ke mit. Syuk mi ia ke tin ke jong blai. Usol ke Tarsas. Ulai syam mar khmat ya Jisu hak lenti se Damaskus. Ubriu bas ngau sarong ya ke kerdan ke jong u. Ya ke jing pule ke jong u. Ya ke niam ke jong u. Dah bak Christmas hak bet ke bakut ke bajar. Wi kendu yau Jisu ang. Ayu kadai yanga banlet. Kani ke Christmas. Kaji kendu Jisu markmat. Badu sakayos. Badu pelalut baru koit nama ke jingkemen ke bedon ke donut ke jonggo. Uklet lut ya ke jing duna. Ya ke jing leran jong ke jing im ke jonggo ke bolu jole ran bro sekata. Ke jingkemen ke bamla. Ban batai ke jing im ke jong usakayos. Para bengai beik emtang kumta ke Christmas ke bakoi ke bajar ke mit ke bakoi ke bajar ke labri ke jing im ke jong Nicodemus. Or khot jong ke Sanhedrin parlimen jong ke dio. Yo ya ke jing kha arsen. Ha ke mit ke bakoi ke mit ke bajar ke bau kendo yo Jisu men bet. Bakalong ke jias lok ke batiang tam. Aga jing yem ke jong neu riu krau. Ba pediang yau Jisu ke donut ke jong u. Uklet ya ke kerdan ke jong u. Uklet ya ke buram ke jong u. Pat khmat jong u Jisu. Ui emdan ke wepat ke jing yes lok ke batiang tam. Aga jing yem ke jong une uriu krau. Ki ke bakrau ke mi hakapor menmit. U Jisu uya kendu yau Paul badu Silas haka ying bendi ha Filipi ha bagi set bendi nama ke jelop ya ke gospel ka jing pendim kepada Yesus Kristus. Ka ying bendi ka long ka jaka ka kemen haka jing im ka jongki ki yarwai. Nama apa ke yeng bendi. Haka mit ke bajar ke mit ke bakoi. Ke syam badu Jisu kata ke Christmas. Ke jingwan jengo ke bapla ke jong Jisu yiki ke bakum kata. Bagi yo ya ke jing syam ke batma ke jing im ke jongki. Hoi ke la yalap ya ke gospel. Dia kata ke mit ke bajar ke mit ke bakoi. Ki mat ya ke jing syam ke batmai ha ke jing im ke jongki. Ka pormit ka de ka por ka bakentang ke jing im jongno. Ki ke bakrau ke mi ke por menbit. Na ka daw ke men ki para ki ba it ki jonga. Ha ka ne ke snem arajar arpo ka de bakum ka ne ke sngi. Ka ba ka perthe baro ka we. Kakan mau ya bari ikan ke jingjia ke bapla. Maka day yang gaya piru ha ke bakum ke por. Ha bagi mat ikan ke jing tenju kim dia banong kelat ya ke bangi ngindo jing kermen. Mat ikan jing tenju ha ke jing yam. Bad ke don ke perthe baro ke wei. Lada don kanu ke Christmas ke bakong sane ha ke history jong ke perthe ke bagi yam. Kadek ke arja as arpo. Haka baka perthe baro ke wei ke sya tenju. Baka ni ke por ke bangin pai selede. Ban ke li. Ban lehi maka ke Christmas ke bakum ke por. Ke don ke bakum ke jing tenju. Haka jing iem jongi ukon menreu.
Harengim de ban kelet habang ye kendo yau Jisu hakamit kabakot kabapla kabajajar hakajingim kejongi. Kan long kalat kababatam ban yo ka jing selok kabatiang. Kabangim pat Jumat ya ka hakajingim kejongi. Ai bakan long hakabakum ke kapor ke para mengibi. Bau blei un thau thamai kajingim kejongi. Banang ni ngin mi pat nakata ka jes lok ke batiang bangin yo mat ya kata ka jingsuk kabaka perte kamla ban a yangi deu try jongi u Jesu Christ u ong yangi u khot yangi ka de kasnem aja arpo to wana nga phi baro ke bathaj babakhia ka jingkit te ngan penjem ya phi u blai on yarap yangi un kur khu yangi bang yo amat dia kata kajing im ke batmai ha kata kajing selok ke jong ye pedeng jong kajing le jong kajing im baga perthai baro ke wekan yo i ban ong kisenran ke jong Jisu peleng ke long kum ni ha kan ni ke perthai ke bakum ke ni ke bang im mangam phi ke para ke men ke bas ngap ye kan ke khobor kajing kentu ye phi ke long ya syam yau Jisu hakamit ke bakhot ke bajar-jar. Lara phi syai ke jeng tenjo ke jeng yale ke jeng im ke jong phi. Kini kemde kalat ke bakhado ke bangila banlong ku mujudas. Dekade banlong ke po ke jes lok ke batiang tam. Banang de gin yai pernai. Na ke benta ke buram ke jong blai. Ublai un ker khoygi. Amen. Menta sesen pat yimla ban klem da ban pa ku jing so yai khublei pastor ji iblai ne khubor Christmas ka ba pan ken mau yangi ya ke mit ka ba khot ke mit ka ba jar jar ha ka ba kumnu mangiro ha ka ba ngi pediang ni Christmas ngin pediang ha ka ta ka jinglong khot ha ka jinglong jar jar nang ba yo khunlung Jisu un yo ja ka sisha ha ka not ko jingi khublei pastor na kamta kan ke khubor Christmas to fil ai to plan ke khui phi bat ya ka yeng ka sem ka jong phi hi baro ka wei te manta shwa ban in provai no en ka jing sikri ke jing oblei se sin pat nga pat ye khun samla jong ka sinot standing choir bikin sobha ban ai ka jing ruai ka pang jong ki bat to play un ka khu ya ka e ka ba ki dan ban ruai Hasap lawan kaku berbapa Bayu nom bin im laka Hagash long red Bethlehem Judea Yu kun long Jisu laka Hajing long red laka yu try jong ni Hagashin od hasem kulai Ula ino kakek buram shaneng Ula wan krang na benta jongi Ngin penra Kubor Christmas bagne Jingwan ukun ublay Long jing kermen Shem you try Hapashing ot sem kulai Kumbariu stat na karimiki Krur ulay yalam linti Kilawan raya kijing ay soba Katsakamir jing ilbigin Herod umod panpenyak no yau Henry upa ulong lembat
Christmas bak men Jing wan u kun u blay long jing ker men Emmanuel blay lembat ni ulawan pelayani na jing re Sap angel kiwai jing wai Christmas papa alingin riwai lang ya ungin ken tiu na ngin raya lagi ti ban ya ro ya utrai namar skim kiskim lawan bu Chris utrai la do nut baro sha utu ai ngin pendra ku born Christmas bak men jing wan u kun u blay long jing ker men Emmanuel blay lembat ni ulawan pelayani na jing rem Emmanuel blay lembat niจะใส่เสียนปัดนักตากิคุณสำนาจงกัสนัสเนงกว่าเสียวปันไอคุบเลนแต่จงพีนักตาปรอัดลิกจิรวายกับมาพิลไอในกระปอตัวเบลนกระคุยพีมาพิลังละบันปนันกำยกิสับกิตเลนบรอกิบาอุเบลอุลไอเฮพีเต็มตาเงินปนไว้เนาะบัดหากบปนไว้นักปาดยังใส่เสียนอีพิสโตลมอร์จอร์จีเรเบนจิเบลกระเดวเบียนโซภาบันปลายยังอีดากระจิงกระคูปนไว้ Ko kapa jong i bahabneng i ango yame hakane kapor. Ba me ai ni kabakom kane kapor bangila ban bande bat shakri yame hakabukom kane kapor. Kane kasnem arajar arpho ko trai kaporthei. Kalamad ka jingten jo kabakrau ko trai. Kane kapor kabaken mau kane kamde kabakut ko trai kane kalad kababhatam jigi makila ban syam hakajing ka jongi. Namakan ni kamde kajian nanti kabakhat du jong kajing ka jongi ka detang kajing perang ye ka jingit ka jongi. Bakane ka Christmas kane ka snem arja arpho. Gan long kalad ya kabangila ban yo ka jing slok ko trai kabathyang tam hakajing ka jongi. Balang bajo kini ke jing jia ke jing im ke jongi. Bakum ke senran ke jong me gila ban me ko trai se ke porthai ban yo i. Me don rengkat ban gi ba ke jing sloh ke mit ke ba khoj, ke mit ke ba kentang. Ke mit ke ba phla, ke mit ke ba jar jar ko trai. Ki kamba mele ke jing im jo ki khon jo me ko trai. Mele ki kamba ha ke jing im ke jong Simeon. Mele ki kamba ha ke jing im jong ka Ana. Melale kamba ka jing im kujong Petrus. Melale ki kamba ka jing im kujong upor bat ki wei kumju. Hakata ka jing syam ka bathyang ka jong ki bat me ko trai. Mangira ka jing jia ke baper ka jing syam ka jong. Kini ki jing tenju ko trai kalong kalenti bangin mat hakani ka snem hakani ka sak bakum kini ka sni. Ya kata ka jing selok ka bathyang. Baka parthe kala banjo i balong ke senran ka jong Jisu. De ban long kumni haka jiyai pilgrim gjongi haka ke slak do trai kar khoygi bangila ko trai ke snem ban yo i nang ni ko trai ba me ya lam ygi ka we pa ka we ka khlep mat bangilong ki nong job da ka bor ka jongi de ka bor ka jongbe
Bela syah halor ulum Calvary. Lasa de ki prek ki kiti ke jong me. Bada ka jeng jengem snam ke jong me kalong ka jeng pen kia. Ya ka donut bada ka mensim ke jong i. Ba ka long renjeng ke jong i barok ke wei. Ka ko ko traru ha ka perthe ka bang iem. Ki don sibun ki beri ke jeng tenjo ki kelono ko tra komu Judas Iskariot. Terawat syak bakani ka jeng Yeshem ka jeng tenjo kalong kalat ban penjat ya ka mensim ke jong i. Haka bawai no atau da ai baka jing ai e ke jong u Jesu Christ. Ka jing e ba ka bana bom jukut ke jong blai bo pa. Ka jing selok ke jing hikai ke jing pentingan ke jong blai u men sim bakod. Ka de lai ke jing ko ke jong blai jong e ke yai song sa regat ban gi hang de. Baki kon ke jong blai ke leng so dong jong ke perthai. Nado menta bersiki bom jukut ro. Amen.